Ki kenhon ajing Arab haka khatwei terik kelalingkot kila yok ban sei biang salai teli ki wei pat ki met yap napuk ka krem dew yong 10 kilo ha umrang so ka bahapo dima hasau ka asam. Da ka ne ka jing lap biang ya ki ne ki met yap ka jing don jong kilanot bala yok ban sei na ka te ka krem kala kan jok mentasya ka sawut baro. Ki kenhon ajing Arab ki bekentup na ketenat National Disaster Response Force NDRF haringkat ke State Disaster Response Force SDRF ki sipai na ketenat Indian Army, Navy bat Assam Rifles haduk mentah kidang persyang borba ban yok sei ya ki met jong ki briu ki bala syak tep hapok kani ka krem dewyong ka balangat haka jing shlei Haka khatwei terik kelalingkot haka por kumbashi bejeta mensengi ki dekot ka NDRF hapok ka jing alam jong Inspector RK Singh kila yok ban sei no ya ka met yap jong wei urang ba obu kerteng usuroj oyori lai punyo stemrta nasha terai jong kani ka krem. Usuroj udai unong shong shnong jong ka shnong thila para ka bahap hapok Sonitpur District Assam. Kawaipat ka met yap bala yok sei hakani kejuk kesengi ka de jong ulijan magar arpundrius nemerta ubedei na umrang so Assam. Ya ka met yap jong uru la yok sei na syatrai jong kani ka krem bat IT no syakibor pulin. Ha ka beningkong kata ha ka praterik kelalingkon ki kenhon ajing Arab kila yok ban sei na kate ka krem dewyong ya ka met yap ka beningkong jong ugangga Bahadur Shred lai pupras nemerta ubedei na kashnong Rampur Dumana tu Bijpur kabahap hapo Udaipur District ka Nepal hakapor kumba prash teng menstem. Kini kidei na pedang bungut kinong tripar ki bala sakut hapo ketika krem dewyong namar ka jingshlei ka bala jana du ke step jong kan riu terik ka lalingkot.